oblay snem thymmai ki baro ki perlok ki parajor ki viewers ki nong page ki nong subscribe ikan ni ke channel ke jungi ke gospel channel haga kerteng ke donbor ke tiang tam ke platam ke jong Jesus Christ haga ni ke por ngakwa ke ban ye kren bat pish phang ke snem ke thymmai namar kani ke snem thymmai kalong ke badan kam bah bangin tip bad bangin nang so thu shu mentang idan ha ke bakut juga tayau jong benai Desember idan stang kendiat sengi te nama kata ngakwa ban kren katu kat ni na kaktin ke joblay bakan long ke jingker khu ye pi ban ngis kamba kata ke jingker khu ke joblay ke jem ke jong pi kan long ke jing mentoy ke bakrau ha ke ni ke snem thymmai barak away te mentang in lej ben puli na ke kitab Sam kalau nong ke ban rifusan bat ke dekot ke bakat we kong kum ni me pen pong pan sengiat ye ke snem dak jing baha jong me bat kelenti jong me ki pen jau kleng kani ga tin ke joblay ngis kem kan long ke jingker khu ye pi don na pleng jong pi lese ki kham tam e ke to ban kham khna phim patip ke kren ayu phang ke snem ublay ong ba open pong pan sengiat ye ke snem dak jing baha ki jong o pen pong pan sengiat ye ke snem bar amne da kata kilenti ke jong oblay ki pen jau kleng to mentang ine page no hagaba habalakut ke snem in sayo ke snem ke thymmai bun ke jingmut je berkhat jungi ki lech kata ke bakut juga snem bat ngi berkhat pat ke snem ke thymmai ti ngako bani tu pi kat kum ke ju I jonga man la ke bakut ke snem ha ka life away trek jong ubanai Desember ha ka por men mit ki briu ki ap mit baha lajan barok ki ap mit ban ap yo snem uba thymmai bangin yo pediang yo snem uba thymmai ni ap mit ngi shong mit hadu khat ar baje shibaji ye shong mit kumta ten re ngi klet pede bangin perkhat ke ke bang ka deyanga bade phi ban le ha ka bakum ka kut juga snem bangin pediang yo snem uba thymmai te ladang ngim datib ha ladang ngim kenmau ha kumno ban le kata ka jing up snem thymmai ka jingi klempep kan long ka balen kan long ka ba jaburam kan long ka ba penjat penbane ka jing ka jingi bon ki briu ha ba ki up snem thymmai ki shila kemen kumtu handai kendiat ke ba perkhat sepang yela ka jong ka jing ka tin ka joblay ka hikai ngi bangin perkhat yela ka jong ka jing pe ngin perkhat yela ka jong ka jing te menta hasuai ka bangan sap kren shu e gane bang ba ka snem mo sepang ka snem te ngashu ko ban kren kelum shua ba ki briu bara ki ya ap ka snem ka thymmai bat ha ba ki ap snem thymmai ki abam ki di ki la sungu baha ye ka ban pediang usnem uba thymmai henry ngakwa an pen phai no i ka jingmo je ba khat jongi baro lang ba tungin phai yela ka jong ka jing ka ka bangila ha ka ka snem bala dep teng la pen so si oblay teng ye kendu ka jing pang ji tom ye kendu ji sobha ye kendu ka jing janjar ka ji kuslai teng ha ka snem bala dep ye kendu ye ka jing jaba so si ru ten rei ke bangin le ka ni ka snem ka thymmai ngako ban ong ba ka plan ka joblay ye ka jing ka jong ba jong pi kolong kum ni oblay u plan be ye ka bahan na ka banta jong pi sila plan setia ka sniu ngan puli na ka kitab Jeremiah kalenong ka ba arfo khandai bar ke ne ka dekhot ka ba khat we ter kong kum ni na banga tip ye ka jingmut ki banga prakhat phang jong pi ong utrai ki jingmut ka jing suken ti jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen happy ha ka por ka bakut jong pi hang ni kat kum ka ni ka tin joblay ong ba ong nabanga tip ye ka jingmut ki banga prakhat siphang jong pi ublay uprakhat siphang jong pi ya ka ba kumno unirap e pi bapin khambha kumno bapin yo e ka jingker khu ha ka jing ka jong pi namagata o perkhat sepang jong pi ukwa bagan ka snem kan long ka snem joga jingker khu ye ka jing ka jong pi namagata
tungin pet ya ka jingmut ka jong blai ong ba ong ngatip ya ka jingmut ba nga prakhat pang jong phi ong utrai ki jingmut ka jingsuk ken blai kwa ya ka jingsuk ya ka jing em ka jong phi ngin mat ya ka jingsuk la ngimyo ka prate dei ka jingsuk nang kong ka ben long ha ka donut kan long ha ka men sim ka jungi ngin shem ya ka jingsuk ka wan au blai ba ka prate ka ai ong jisu henrei ka ba jisu hi u ai ha ka jing em ka jungi te shushu kan pule wang ban ai ka jingkermen happy ha ka por bakut pi ublai kwa ban ai ya ka jingkermen happy ha ka por ka bakut juga snem ka bakut juga jingem ka jong pi dan pleng jong pi ki bala kham rangba ki bala kham tremen ngala ban ong kataru kadang don jingkermen hakmat joblai habengi pai joblai ngai ti joblai ka don ka jingkermen ya ka jingem ka jong pi da ka bang ngi pai joblai kadon ka jingkermen ban ai ka jingkermen happy ha ka por ka bakut te man ta ka ni ka snem kalakut hanai kadang don kalat ya pi badianga kadang don kalat laringi pai joblai laringi kala ka mamut ha ka jem ka jingi ka don kalat baru blai kwa ban kerku ya ka jingem ka jong pi ka jingem ka jonga kwa ban kerku kwa ban ai hangi ka jingsuk kwa ban ai hangi ka jingkemen kwa ban ai hangi ka ta ka jingkermen ha ka bangin kermen ha ka ta ka jing em ka jingi in kermen ya ka jing pen em in kermen ya ka beneng in kermen ya ka jing kerku in kermen iki barok ka bangin sayo hausnem batmai shu ga de por ka bang ko banang ba ngine puli ga de por ha ka bede bat ka jingmut je berkhat ha ka jing yedei bat ka jing em ka jingi shimet to ngine puli menta na ka kitab u Ezekiel lenong ka balai phun riu bat ka de khot ka ba arphun riu troter kane ka yedei bha bat ka snem ka batmai kongum ni ngan ai ru ka donut batmai happy bat ka men sim batmai de ngan bu hapo jongpi bat ngan klau ye ka donut mau na ka do jongpi bat ngan ai ka donut do happy bat ngan bu ye men sim jonga hapo jongpi bat ngan penia ye phi haki an jonga bat phin rakhe ye ka jing bishar jonga bat phin le ru ye ki ong try phi ka ne kai hab ha ka bede bat ka ka jing kut juga snem bangin sayo no ika snem ka thymmai ka ong kum ni kong ba ublai wong bangan ai ye ka donut ka thymmai hapo jongpi kane ka jingmut jibr khat jingi baro juga snem ka rim ai ba kata ka ke baro ka bang ye kendu to kan lech no phinamla ban klipat ye ka phinamla ban ong ba ngan ba be ye kata ka baladep kaladep tungis sedang thymmai menta sedang thymmai ublai wang ni ongan ai no ye ka donut ka thymmai hapo jongpi larangi pai sho blai larangi ai ti sho blai yela ka jong ka jing em ka jingi wangan ai no ye ka donut ka thymmai hapo jongpi ai begitu ki barim ai kin lech no wat prakhat shu igita tu klet no ki jingja basosi ki jing tungkhu ki ba pher haki kam ki jam ki jongpi teng pilas ngo jinjar pis ngo si pis ngo khuslai ai kita brokin lech no daga ba pi duai pi it show try jesu komta kani ka snem ka thymmai kanu ka snem ka thymmai na dong shadong ki jingmot je khat ka thymmai ka donut ka thymmai ka jingem ka thymmai ki tin ka thymmai ki ben mi na ka sintur ka jongpi bat na dong sidong kalong thymmai ha ka jem ka jongpi pila ban kliong hatu la se ban le kumta ngama preng jongpi da ka bor jongi ki briu ngangich khem nginam la hana da ka bor ka joblei ba thau ye phi da ka bor ka joblei ba pen em ye phi da ka bor ka jong jisu kres bala ye ka ban thau thymmai ka jem ka jongpi ka long ka bala kan long ka bala bat pin yo no e ka jing em ka thymmai pin yo no e ka donut ka thymmai blai wangan klau no ya ka donut mau na ka donut ka jongpi ka to ka jinglong donut ka ba kumu mau ka jinglong jo ka to ka donut ka ba pilong satar bha hagikam ki sniu henry mentapat
พี่ละบันพายโชเบลเบลเป็นกลายกับโดนจงพีอุ่นไอ้น้อยกับโดนบันทำไมฮับปอจงพีนาแต่ชูองคุมนี้งันบุรุยมันซิมจงอาฮับปอจงพีlalu PIT show try Jesu PIT show belai laga jing em un bu no apo jong pi yau men sim ubat mai kato ka men sim bitar kato ka men sim bishni briu kato ka men sim jong ka jing khong khong ka men sim ka bale ye ki e ke wasniu kan du no daga bor ka jong belai un pen kelai ka donut ka jong pi un pen kelano ye ka donut ka jong pi nama kata hadin kata un bu no iman sim ba khoj jong blai haka donut ka jong pi un bu iman sim ba khoj iman sim ba thamai ha po jong pi pe ken maun em ba David hadin ba ula lepop u duai to ka jing duai ong pen khoj ya donut jong a try but to pen thamai pat yoman sim ha po jong a walam pat hanga ya ka jing kemen ka jing penem jong me but pen thamai ya ka men sim ha po jong a ka to ka bang sai ruai berbor but kabakum ka niga por kabakum ka niga sngi kabapio sngiaw niga khubor ublay ko ban IP ya uman simba thamai ublay ko ban IP ka donut ka bathamai bari ka jing emba thamai na dong shidong khana ba phini ban ya ha ki tekalenti ki jong try ka tin jublay kong shu kat ba man sim jong blay pen sngiaw yanga bangan puli ngan puli na ka tin ka jong blay ar korin lenong ka basan ka dokhat ba khat nyau pe jang tu tin jublay kong kum ni kum ta la du e ru udon na Chris ulong jing taw thamai ke barim ke la du no hakimi ke baro ke la jelong ke bathamai hangni wat ubriu jong blai absol Paul hagen ke city ke ba ar sikin koren la no ba san ke de khot ke ba khat nyau ong u e ba don Chris ulong jing taw thamai ke barim ke la du no hare khimi ke baro ke la jelong ke bathamai haka jing em jong taw briu kalong ba shisha man laga snem haba kod juga snem haba ngi revise biang la ngi pej biang ke baladep ke de snem barim ke ba jia ka jemu jingi ye kendu sibun ke henry kuma ong mane ublay plan ye ke ba na ka banta jongpi udon ka jing temu ba ke ba kin wana ka jem ka jongpi la da pikloi ban IT show try wong ba we badan how Chris long jing tawat mai ke barim ke la du no pada kimi ke barokin jelong ke ba thamai kita kin long thamai no ka jim jong phi ka jing mo jibar khat ba thamai ba pin kod jim mo thamai na baro ha ba kum ki por ni prakhat kum no bangin em no e ka jing em ba thamai teng ngel isi ila de ngila ba be ba kum no em an snam bala dap te na magata ha ka ni ka por ka benta ka jingi ka long ba yin dang thamai no yela ka jong ka jing em dang thamai no ublay o pen phang pan sngiat e ka snam da ka jing ba bat kelen ti ka jong ublay ki pen jaw khleng pin yo e ka jing kar khu kita gi om ka pen jaw khleng ka mot ki de ka jing kar khu ka jong ublay pen mat e ka jing kar khu jong ublay ha ka snam ka thamai larang ye kloi lari pi kloi ya ka ban IT show try Jesu ban IT ban bread lut met ban sim how try Jesu kita gi ku slide bro kin lech no ke baro kin lech no kani long ba kham kong san ban ye ke baro blai kwa ro ban wat ban weng no e donut ba rim na pi on ai no e ka donut ba thamai yomen sim thamai ha po jong pi te na magatangan duai nam da jong pi ublai un yarap ublai un kerkhu ko pa ji ba beneng wana khmat jome ha ga ne ka por me atram yo I ya baro ki men ki para ko tra ba pej lang ba ka ne ka video ko tra Jesu ba ka ne ka snam ka barim ke baro ki barim ko try kin lech no ko try Jesu be e jonga ke bangila le ngiru atrai ngin kala ka bamot ngin no ye ke baro ki jinglong ki barim ka jongi ta ko try ngin ko jing thamai men ai ha ka donut jongi I wei pe baro men sim khoj men sim thamai ha po ka donut ka jongi men kom jo try Jesu be e men ai ka donut ba thamai ha ka donut ka jongi ko try Jesu bagin la ban rakhe ki an ge jome ngin la ban le ka mon ge jome ko try Jesu be ke gelen ti jome kilong gelen ti ba pen jaw khleng ko try ban long ka jingker khu ya wei pa wei badika wei pa wei a try Jesu ba khoder blai badika ka por try nga ai ngu me ken try ba ka ne ka khubor kan le
shaki perlok ki jonga ko try hangno baki don kan shem ye ki ablay kan lap ye ki atry just be jonga bal makikin yo pediang iya ka jingker khu ablay jonga try ba kodor aduai ka tangu Jesus Christ ai ko try ka ni ka snem shisha ko try ka ba thymmai kalau ka snem jingker khu ka snem jing pen thymmai ka snem ka babaha ka bagi pen kreru ia ka jing wan ka jome kan try hot nyem tip lano men wan hari ka jing pen kre ka jingi kalong ka ba don kam ko pa oh hallelujah haga kerteng ka jongo Jesus Christ ngaduai amen.